da ka ktien ka jong U Blei, da ki kynthei. Bad da kane ka samla kynthei kaba don hapoh kane ka ktien ka jong U Blei. Bun ïa ki kynthei lah ban ong ba bun ha ka jingïaseng samla ruh phim ju kham ïa ai kam bha hynrei ki kynthei phi ïa kheiñ sting haduh katta katta. Hynrei ka don ka khubor kaba sngewtynnat ha kane ka por. Phin da shim lei lei ïa ka mariang sawdong sawkun te phi, shisien ba la pynkyrteng da u, um ju ïaid kam. Um ju ïaid kam. U bnai mynmiet tlaw tlaw ha ka dum. Ka sngi pat de mynsngi katne ka shai. Shisien ba u la dei u la pynjot de. U pyrthat u ïa tieng, ha? U phrier u ïa tieng. Ïa ka lyer ngi ïa ring, ïa u lyer ngi ïa sheptieng. Dei, ka long haduh katta. Te ka dei na kata ka daw ba hangne ka bynta ka long ba ngan shim, ba ngan ring da ki kynthei ïa kaba kan long ka nuksa na ka bynta jong ngi shynrang bad kynthei haba ngi im ha kaba